ngai kublei phi ka karten ke jong Jesus Khrist ukon jong blei no pan em ba no sospa ye phi ki bu jusnap ki bu boro me kaktin ke jong blei bat ki ba ju shashkot ye kaktin ke jong blei bat kani ka phang jong ne kaktin ke jong blei ka ba ngadon ne ka por ban ai shi phi ki kun ki jong blei bat nga shi me ke ne kaktin ke jong blei ka kum kaktin ke jong blei bat kani ka kubor ka ba ngabu ha kani ka por phiyo ye ke jingsuk tang U Jisu Haba piwan kani ka khubor bat nga ju i ki dikisngi ba bun sen ki long ino sem ki sama ki long kmi long pa ka imlang salang ka perthei baro ka we de ki nosen sha ki ju kwa ban em ha ka jingsuk ki ju kwa ba ki kun ki ti jong kiru kin don ha ka jingsuk ki ju kwa ba ka kam jong kiru kan don ha ka jingsuk nadong shadong kata ka ba ki kwa bun sin ki bri ki wat ikata ka jingsuk ru ki ju ong ru hai kata ka jingsuk ka don bun sin ki long kmi long pa ki samla ki rang ba ne ki samla ki perkhat ki ong mangila don ni long yo sem don ki kun ki ti ki nyo ekata ka jingsuk ki laban ai jingsuk ki kun ki ti re klemla ne ki ong mangila ni la don ye ka kam ka jam ka laban ai ka jingsuk ki re ki klemyo ki jingsuk haba ki samla ki long kimlik pa haba ki em sngo ba ka ima ka drugs ima ka auria ki ima ka claim kina perkhat ba ki le da kumta ka jingsuk ka dona ki ndrai ki klamyo e ka ta ki jingsuk ka long kum ju ka jing im ju ki kam don ka jingkala bala da fi puli ka tin ke jonglei ba fi wal ka tin jonglei bat ngan puli ka ni ka po na ka tin ke jonglei ong ka tin ke jonglei na ga gospel jong yoane se ka nong ka ba khat sau de khot ka bar phun yo hang ne de tang Jisu ubala ban ai ka ta jingsuk e ta gi bri gi bawat e ka ta jingsuk de tang Jisu ba ai ka ta jingsuk ka ba pura bat ka ta jingsuk ka ba tura Jisu u ai kan sanchar ye kita ki bri gi bawat bat ki ba buro me ka tin ge chomle gi ba e ka tin chomle gi ba e ka ban shakri gi ba em shisha ki ba long shisha ba tura Jisu nong pat em hang ne ka jingsuk ka chomle ka don hai kita ki bri bat Jisu ong kum ni ki kenten de khat at punyo ong ya ka jingsuk jonga ngala ino api ya ka jingsuk jonga ngala ai happy kumba kata ka pathei ka ai na ai manga ya pi wat ki kuslai na ka do no jong pi lemne what shapting U Jisu ne uang ya ka jingsuk jonga ngala ino api ya ka jingsuk jonga ngala ai pi kumba ka pathei ka ai ndre uang ai manga ong U Jisu hang ni Jisu wan man torwa ka ta jingsuk se ki bri ki ba kwa ka ta jingsuk ban ngai scam bo nu play ba manga ma fi ni shakri u jukwa yang ai fi bangin dia ma ka jingsuk ka chu bo pon sin ki long ilo sem ki kwa shai ka ta jingsuk ki kwa ka jingsuk nam ta ki kun ki ti ki kwa ba ka jingsuk nam ta ka kam ka jam ki kwa ka jingsuk nam ta ka emlang salang ba ha ba fi ui ka ni ka perthai kumno ki breu ki ema ka ni ka perthai ki no sachar ki nong elam ki kele kumno banwan ra ka ta ka jingsuk ha ka perthai nrei ki khlamla ba ki khlamla ban ai ka ta ka jingsuk kalong hi kum jo kam don ki jingkala kila thmu da ka ta ka jingsta bru jong ki banwan ra da koi ka sanchan koi ka bisa koi ka chinget ban pen sok e ki bro nrei ki khlamla ban ai ka ta ka jingsuk namar kane ka perthai kam don jingsuk bo Jisu ura keren dalade naga gospel jong Matius nong ka bichpo khot ka balai psau uang kum ni king kinten wan mot bangala wan man bu ka jingsuk ka perthai ngam sem la wan man bu ka jingsuk nrei ka wat U Jisu uang hakane ka gospel jong Matius uang wan mot bangala wan man bu ka jingsuk ka perthai kamut hi ka jingsuk ka perthai kam don bat ka jingsuk jong ka perthai kamla ban ai ba syaitan ro nom la ban ai jingsuk gi kibreu nomar ulong bakordet ulong ubak thang umla ban ai jingsuk kibreu bat abai pipule ki ka tin jong blai bo bon sin Jisu jukara ni ki jingsuk wat ai ki sin ran gi jong ong ka tin jong blai na ga gospel jong yohanes nong ba phau khat bar puai kat bai ki sin ran ki dang shong U Jisu wan man ban krene ki ka kinten ni ka jingsuk ka jong shiki uang kumne enda kum tu Jisu ulo ong pat haki long ka jingsuk ipi kumba
ukpa ula pa yang ngaru ngapa epi hang U Jisu wan kadang ki jingsuk ka bagi sendran ki dang shong wong long ka jingsuk epi namar bo dai usiem juga jingsuk ula ban kurani ki jingsuk bat ula ban ai ki jingsuk hakita ki bawat ka jingsuk bat hang ni visem na ka tin jong blai ka ju ka lanong ka ba arpo bat khot bat pon ro hakaba nu we ni ki sendran U Jisu hadin U Jisu la mi pat macam la nget U Jisu ula artatin udai bla jus buat U Jisu waktu kejap oleh jui ki kamba ka bau trai Jisu la le bat kat bagi dang yesong ka tin jom le ka omnete hadin pras ni pat ki sendan jong u kilaya don hapo yeng baru Thomas lemat ki U Jisu lawan habala kang ye ki jingkang ula yang ap dang bat ula ong long ka jingsuk epi hang ne habala kang ye ki jingkang bat warung ula yang pedang bat ong ye kan ki gentin long ka jingsuk epi ba ula keren ye kan ki jingsuk Show Thomas rengkat bagi senran borok. Namar bau day usim juga jingsuk. Hang ni wan man keren ke dia jingsuk. Namar bau day bala man ai kata jingsuk. Baka ketin ke jongblay. Kabau beri jongblay uizaya unung ya thudupa jongblay. Hakan nong ke bakandai uang baon sakayo usim juga jingsuk un sensyar. Halor kita ki beri ki bawan ya ka khamat ka ju ki be e ju bat wong kum ne bat ka kerteng ke jong nu u blai u ba manga fi in shakri abang don ka me ke jingsuk abang wat ke jingsuk kong kum ne namar hangi la khaye yau kon la ai hau kon hangi te ke jingsin char kan long halor ka terpan ju bat on khot ya ka kerteng ju ba phla u nong sla u blai ba khrabor u blai bom ukpa bom cukut usim ka jingsuk hang de ong usim ka jingsuk kanai ka kerteng ka jong turai Jisu udai usim juga jingsuk bat ka Bible ko ong ba haka shia just nem juga jingsin char ka jong turai Jisu ka bon sinchar haka pertai kan don tang ka jingsuk ka jong blai ki im ki beri ki im ka jingsuk ka jong blai kata ka long ka sngo tunat e palat ka ba ka tin ka jong blai kala deb ye thu ba kala kranchai ngangai ba bonsim ki beri ki ju em ki ju kwa ban em ka jingsuk ka jong blai bonsin pi ki kimi ki pa ki long sem bo bon pi ki kimi ki pa pi kwa bi ki kunju ki em ka jingsuk ka jong blai nesi fi ki kunju fi ki la jot nesi fi ki kunju fi ki myo e ka jingsuk pi la ji per khan ndrei nu blai u per khat nam ta ka ji em junga jong fi bangin em ka jingsuk ka jong u Baka kesin ke jong blai bau blai udah kwa iki beri bikin em ke jingsuk ke jong u ada fi kwa ban em ke jingsuk ke jong blai don kam ba pinwat e ka khamat jong blai ban duai ban ban phai sho blai ban em ke jingsha kat kom ke kesin ke jong blai hang ta fin shem ke jingsuk ha fi ju iki beri ke jong blai ki ba jukrani ke kesin ke jong blai ki ba shakri ke kam jong blai fi i ke jingsuk ka don ke jingsuk Ndai pi perkat halade kam don ke jingsuk. Habai pi perkat halade ba kam don ke jingsuk. Nak kai ka daw. Ka daw ka dei ka ba phimpat pediang yo trai Jisu nong pen ban suspa. Kata ka daw ka penlong fi ba phim don ke jingsuk ke jong play. Ala fi pediang no blai ke jingsuk ke jong play kan sensyare pi. Kan sensyara ka ying ka sam fi kan sensyar ki kun kiti jong fi ka kam ka jam jong fi. Baka ketin jong blai ko ong kumne ba blai ra kwa iki breu bakin em ke jingsuk ke jong blai ha ko nong ba ar khanda jong ke kitab Jeremia ka dekhot ka bakhat wei bong da bang ati ki jingmut ki bang per khat chapang jong pi ong uturai ki jingmut ka jingsuk ke u blai wang na bang ati ki jingmut jong pi ki jingmut ki jingsuk ke ban ai ki jingker mani fi u blai ru utep ye ke jingim junga jong pi ba ki breu ki kwa ban em ke jingsuk ndai ki klamyo e ka jingsuk utep u blai Bau blai ru dah kuat iki beri bikin em ke jingsuk ke jong. Haba ki beri ki bakam cat yo turai Jisu kim don ke jingsuk ke jong blai. Haba ki pediang turai Jisu ke don ke jingsuk ke jong blai. Bau bon ki long innocent ki don lot ki yo lot ye ke jing don kam chikin ke jingsuk kam don. Haba ke jingsuk kam don. Ka dei ka ba phimpat don U Jisu Khrist no pet em. Hang ne blai kwa ban em ba utebi ke jingmo ber khat junga jong fi utebi ke jing im junga jong fi ka ba man kasni
kabang ya ngiye utip ingi bau blei uang kumne ya kita ki breu ki bakwa ban em ke jingsuk ke jong u ane ki bata ki badon kami ke jingsuk ke jong blei ki don kam ban phai na kita ki pop jong ki ben na kita ki lenti bom an chu ki ka bakila em ha ke jings ngau bha jong kan ka perthai ki bakila em ha ki jings new ki babon bakak tin jong blei ko na ke shiti jong Petros nanong ke shiti ben ko nanong ko balai de khot ka ba khat we Petros uang kumne tu unda kan riano na ka basneu bat unda le e ka bapa tu unda wat e ka jingsuk bat unda be braya ka hang ne Petros uang tu unda kan riano na ka basneu bat un le e ka bapa ka e ka bapa ka bau dei ban le ubreu na ni ka breu na ni kita ki breu ki bau ki badon ka me ka jingsuk kata ka bapa ka di ka chin ka jong blei ya kaban ima ka tin ke jong blei ya ka tin jong blei bat kiano na kata ka basniu kiano na kata ka lenti ka boman ka ba file em hang ta fin sheme ka jingsuk bat hang e Petros uang tu da be brai ro ka jingsuk wat ya kata ka jingsuk ka jong blei be brai ka jingsuk jong blei hang ni bis sngo tho nda kata ka jingsuk ka jong blei kan yo ka jim jong fi fin sngo tho fin suk ka min sim jong fi phiru phi do na ka jingsuk ka jong blei kata ka long ka basngo tu nat e pangat ka tin ke jong blei don kam ba kum ka ying ka sem jong fi nane fi ki kimi pa fi ki samlai aba fi kwa e ka jingsuk wat you know blei no pet em no suspa un ai happy ka jingsuk ka badai biang kata ka jingsuk ka jong u kan yo ban song haka yeng ka sem jong fi kayo ban song haka jing im jong fi ro but hang tin jong blei ko na ka shiti jong Paul of Stores Philippi haka nang ka basau ka de khot ka ba nyau kong kum nen ti ka ta ka jingsuk u blei ka ba palat ya ka jing sem phang baro kan ri jai jai ken ye ki donut jong pi but iki jumbo jong pi au Christ Jisu hang ni Paul of Stores Ukraine ni ka ta ka jingsuk baka ta ka jingsuk ka jong blei kan ri jai jai ka donut jong ki ye ka jumbo jabar khat chuki baka ta ka jingsuk ka jong blei kan yo ban sancha chuki ka ba palat bani ki jingstat jong ka pertai ka ba palat bani ki jing sem phang jong ki beri ba sem phang ha ka pa pertai ka ta ka jingsuk ka jong blei kan yo ban sancha ra ki kan yo ban ri jai jai ka donut jimbo jabar khat ye ka jim jinglong jong ki ye ka yeng ka sem jong ki kata ka jingsuk ka jong blei kan yo ban ri kata kalong ka basngo tunat haba ka jingsuk ka jong blei kan don om don ki bri bala ban stat ha ka jingsuk ka jong blei om don ki bri bala ban sem phang ha ka jingsuk ka jong blei pi hang ne upol udak ran sai ong te ka jingsuk u blei ka ba pala de ka jing sem phang baro phi kata ka jingsuk ka jong blei ka rija chai ni em ha ka jingdo rekat ka jong blei ni em ka jingsuk ka jong blei ni em ha ka jingker ka jingda jong blei ni em ka jing sumar ka jong blei kata ka jingsuk ka jong blei ha ba ka sanchar ka rui ka ying ka sem jong fi ye ki kun ki ti jong fi ye ka jingdon kam jong fi kata ka jingsuk ka jong blei ka kwa ban long halor ka yeng ka sem jong fi halo ki kun ki ti jong fi halo ka kam ka jam jong fi halor baro ki jingdon kam jong fi hangi vin shem ka jingsuk ka ba na utorai Jisu nong pan em nong sospa baka Bible ke hikai kum ne bo Jisu hikai kum ne ye kita ki bla suspa ki jong u na ne kita ki ba stroi ka kam ga jong blei na ne kita ki ba e ka kam jong blei ya ka ba ki dei ban le ye ka ne ya ka e ka ba utorai Jisu le hikai haba bon sin ne ju e bo bon sin ki bru ki juklet ban kerwan ye ka ne ka tin ka jong blei na ne ban pen brai ka jingsuk ka jong blei che ka ying ka ba ki jurung ki juyu ka jan ban le ban duai ban kerwan ye ka tin ka jong blei la ka dei ka ying ka barang sedang baki rung ningkong jadi ban keren bon sin ki klat ikani ka kentin ka bau trai Jisu hikai ading long ki senran sai ki badon ki jingkit kri ka kam ga jong blei ni dei ban pen banai ki jingsuk ka jong blei sya kata ka long yeng
But hang U Jisu hi ka ai kum ne kat kum ka gospel Lukas nang bach pau khot ka basan wang kum ne chakanu kunu ka ying ro ka ba phirung to ong shwa long ka jingsuk ya kan ka ying lara donte ukun ka jingsuk hangta ka jingsuk jong phi kan yo shong halor jong u te la da om don kan wan phai pat happy hang U Jisu wang chakanu kunu ka long ying ka ba phirung to kran ma to ong to long ka jingsuk shwai ka ying Kadayang ay fikum ginong turay kam ka jonglay ba ngide ban kren man panay ka jingsu ka jonglay ka yeng bo Jisu kren ya ka khot ka ban re wang wala ra ka jingsu kadon ukun jonglay udan ka yeng tela da ka jingsu ka jonglay kam don ka yeng kawan phai pat hafi ki ba kren ka tin ka jonglay nganget banga kren ka ni ka kupo jonglay ka jingsu ka tin ka jonglay ka banga kren ra fi priang ni pimpinang ka kamran jonga ku mo buri jonglay ka banga kren la aisha pi banga kren shapi ka ni ka jingsu ka jonglay ra pimpi mintre ka ni ka jingsu ka jonglay ka boturai Jisu wan ban turwa kan wan man phai pat hanga buri jonglay banga kren ka ni ka tin ka jonglay kawan phai pat hanga Mga ubakren ngan yo ke jingkar ku. Lara ma pipim siam. Siami kene ke jingkar ku. Lana ye kata ke jingsuk ke jong blay ka bau blay ula torwa shafi. Ai ba. Pin siami kene ke jingsuk ke jong blay. Bagane ke jingsuk ke jong blay kan yo pan sensyar ye pi. Kani ke jingsuk ke jong blay kan yo pan long halor ka yeng ka sem jong fi. Halor ki ai boro ka ba fi don kam ka ying ka sam jong phi hang ne bun sin ki breu ki badan pada ke jing ke jing kendu ke jing im jong ki kimyo jing suk nai ki plok pa jon kimyo jing suk na ke ying ka sam kimyo jing suk nai ki kun ki ti bubun kimot ban thumuno ban panyap yala de man shimno ege jing im la de Nesi ki ong larang ilek kumta kelasuk ne kala pensuk iki hendrai ka klam long kumta kam long kumta phile kumta phi pen jinjar asya yele de phile kumta kum philong kum phi ben yo blai phile kumta philong pi isi yo blai namar u blai ulong ka dur chunga bat chong phi Let's see if you are a jingsuk. One U Jisu un I happy get a jingsuk. U Jisu un I ye get a jingsuk happy. Haba pio a get a jingsuk a jung traisu. Pin hun. Pin kamen. Pin dap the jing don cut the jung play. I have a jing im jufi what link got too much of a cat. Pai shun U Jisu Khrist kun jung play. What the why get a jingsuk. Kat kum naga gospel jung yo anes nong ka bakasad khara punyo shemi ka dik jingsuk ka jung u ba sumare ka dik jingsuk ka jong play kan yo ban long halol ka jing im jong fi kanai ka ba blay da kwa e ki breu kin em kini kisngi kin nya kini kisngi kin pin ko ngu ele de kini kisngi kanai ka ba blay da kwa e ba ki breu kin em ha ka jingsuk ka jong play Nganget babun sinafi piju perkat iga jingsuk nani plawat iga ga jingsuk pikam siam nganget ikani ka pot ka fio snow ikani ka tin ka jonglei ka bang ngakran ikani ka pot kan long ka jingkar khu ye pi ki basha skore ka tin ka jonglei Nganget kene ke jingsuk ke jonglei kan long halor jong pi haba finang ban duai ban wat inu turai Jisu ne ban pediang inu turai Jisu ha jing im jong fi bat ban em kat kum ka tin ke jonglei hang ne kene ke jingsuk ke jonglei kan long halor jong pi bat halor ka ying sem jong fi kane ke dei kata ka tin ke jonglei ka bang keren shapi ki be yo sngo pat shapi ki be shashkon ye kene ka tin ke jonglei nganget u blame kor khu ye fi nimbang kane ka tin ka ba fi yo sngo nganget u blame yo ban don kat ba ge jing im jong fi naruk ka di ka sngi ka ba fi yo sngo
ye kan ka tin ka chomble ka bang kadan chipang ka jingsuk ka ba utrai jisu uai ka jingsuk shifi nget da ka do no jumfi ya ha utrai jisu nget uplay nyo ban kor khui fi limba kan ka kubor ka balingkot ka bang sam nam ta ka burom ka chomble amen.